ka jing yale persya ya ka BJP hakeleng kare India bale ki pajba kilami sya surok mentang ide ban kren spang ka kubor ke bala perkendit ya baro kawe ki pajba hage jela beper kilami sya surok ban persya ya ka BJP hage benta beper la don ka jing persya ka jing penbena jing mud bat wat ka jing penyai daki pulit ru hanre bale ki baju kersan ya ke sorkar BJP menta kila keliang bat mi persya tongin pej barabor kanu ke jing shisha ke don hangne hale meladak ki pajba kila persya jur ya ke sorkar bat ya ke BJP office ki dawa ba ke jela ke de ban yo pat ya ke statehood bat ban penrung hapo ka sik schedule ke jing persya kalalong ke bajur hadu bagi pulit ru kila habban te lakam ki pajba ki ong ka sorkar kala ai tangka kular dari kam shim la ai hok yangi jing persya hakozikot ki nong tre jong ka BJP hi kilami persya ya ka sorkar jong ki halur ka jing e ka bala tip kum ka Sabarimala gold plating scam ka pulit kala penyait daka water cannon ban penpra ya ki pajba ka video jong kene ka jingcia kala viral bha haki social media hab Bengaluru ka BJP kala penlong ya ka jing persya halur ki surok ba klaim perthei ki jing kerdop bat ki Port Holis ki pajba kila ai kerteng ya ka sorkum city of Port Holis bat kala ki lengo haki kubor baro hadel hi ka Aam Aadmi Party kala penlong jing persya ya ka BJP ki dawa ba ka BJP kala khangno ya ki mohalla clinics ki ba ajing sumar pajba ki pajba ru kila kersan ya kane ka jing persya bar ka sor Delhi kala khi bat jing ruwai persya ha Punjab ka BJP kala penlong jing persya ha palat lais pan riu pe wei jaka da ka ba kan tho ba ka sorkar jela ka don ka jing bam klop pisa hadu ka arjar klor Assam Kiseng Adivasi kum ka All Assam Adivasi Students Association kila penlong jing persya bandawa ya ka jing tho kerteng kum ki schedule tribe ST kane ka pen I ba ka jing bam hun pai pa kam de tang na ka liang ka party persya andre kala don po di pai paru menta ka jing kali kami lada kine ki jing persya kin long kum ka jing keno ne kum ka jing maham syaka BJP pai ba kila ong nginam kwa tang ka kular ngi kwa ya ka jing shisha bat ka hok ka BJP menta ka habban jubab ya kine ki sur pai ba shwa ba ka jingale election kan one part ladi pis ngau tenat ya kane ka video to I like share bat comment hasnda bat pikren ha ka comment pis ngau kumno ka BJP kan shim ne em ya kane jing persya kum ka jing maham shisha ngin ya kan du piang ha ka video ka ban bless shibun